jong kasamoy trekam ka jong u. Myntri rang ba ke jela Conrad Kyrshan ma ula Kyrshan ya ke Jingiabujli Myntri bat ong ya ke rai la shim Hadien ke Jingiaphylliew jingmut ke basani bha bat ki seng sunrop ke sarkar. Sang ma ula ong ba ke ni ke Jingiabujli Myntri kala long ke ba Henry ke NPP kala burom ya ke kular ke bakala khlei sha ki seng ke beso bat ka. Myntri rang ba ke jela ula pensyai ru ba ke jingbam kentup ya ki nong mi khmat kenthai bat ya ki bam dei ki reulom ka dei namar bala dep ban kentup ya ki ha ke benta ke beningkong jong ka samoy trekam jong ka sarkar ha ka bai dei bat ke jingi penne ya Marcus and Marak usang ma ula ong ba ke dei na ke jingbat kam slam ka jong ka jinga dei ke bala slam bat ka seng bat ka kam bat kum working president jong ka NPP have a large number. We're almost 50 plus. So therefore, keeping those numbers in mind, we have set to balance the entire aspect to give the importance to regional aspirations and district aspirations. And keeping all of those factors in mind, we are trying our best to balance. We cannot satisfy everyone, but we're doing our best. Myntri katanat social welfare ubarem uba pol lingdo ula penting